Menit kebesaran dan nomor berkhaksau dat haka extra time dan nomor berkhaksau. Kijing le bol senang ke bala susit bah. Ndrei namar baka rit plat kemedan kumta i bak player la khapnya bah. Hadu benta hadu bangin sedang no kijing le kai kadon kumba khat ndreu lu ne khat nyongot silang. Kumta ngila long kumba lai phau tam madang khin ro leng. Ki mi bon hak samla namar ba sibla dep kadai kapor baka selap ha kumta ki miyo ban le kai. Di mentai imat kila kuat hari lekai kum tagi amik bon ha ki samla kum juru ki don ki rangba ki bala don khun oh janrong pro long rot tak ayo kha Bye. Rung lạ mà rồi. Scan nữa lại rung. Lu bikin ke Sibang na ila bara pun bro. Sibang, Chitin men mo. Ai nere di Sibang re. Ya, Chitin men di mai thai dem noin. Kapnya ki player football nomor ba. Ngimpat yo ya kamadan ka ba. Biang ba. Kete ki jakarung i bangi haban dangti nomor dang de ki jaka jongka sport club. Aduh ate ki jaka bon kita ki kse. Sidu setai nang takane ki jaka sene pede ngi i ba kadang abun ha ki jaka sidu setai bon ki kse kadang de ki jaka jong sport club balat hit. Nang tasya du setai. Bon jukali hakmat jong tu kali ber kham serum kendian. Kadang de ki jaka jong sport club nomor kata ki jaka kalong ba. Kluj ba ndrei 4 yo lat. Kadah du Universitas Marjar Pusan. 4 yo lat ban senaya ka maran football ka ba biang ba namta akumba kijui ong kata ka standard program. Mbak kata kadang long ka red ba ka ni football. Iya ka long ka internet ba kamaran. Berkebadang red ba kum tangi i baki player football ki badai tang na pu sinong. Kadang dei akadai ka por ka bang ya mi ban tre ki pen thor ki kete. Ndrei wala taru ni i bagi babun ki samla ki rang ba ki wan lekai. Kidan sibon ki bomuan ru nomor kadai portray. Ndai la ki wan lut kemur khamprat banyak ne. Tin magata ni don kam sibon ki jingeram na kam ta kumno ban penyo ya kanika standard program ka ba biang ba kenang bakan ke jingele kai kan long ka ba kham biang ber ka ba kham itenat ni kemen sen kesini bangin sayo kaman ka ba kham itenat bangin sa penlong ya ki tournament ki ba he ki ba kham laru ki player bakin wan ni simenta kan kemaran jungi ndak la biang kemaran hoy kini kisine beladap la ngila penong ya ki tournament ki ba khamret ki babon ki prathan ki marjan berkunjuru ki mana jengai ki badai na west berkunjuru na eastern west klewan meni simenta kan kemaran jungi kalong sya ka ba mi naki kalong baki snotenat ba baki wan yele kai kading mana jungi kalong ka ba itenat kalong ka madan ha psik baik kalong itenat ba berkunjuru ki ong to kopor kompani haj kalong ka ba abiang ba berkeba ila ban syania tinggermen ka wising ngim sayo mentaban penong ya ka tournament Sajisin pada kini kemadan jungi yang nek kolong kabron hawas kecil distrik Fleshibon.